hăng nữa hả hăng nữa hả hi oh belum yan lu tangan lemur rak khyllung sana uyan lu tarak he hi Phèn hăng nữa ani kani ka kam te ka apting mafi hakisinong kithau ki dong kithain pen abakayeng pat sinabali pat ken kilaya ti thiliu payal pa kumni ki thiliu payar behe hakini ki thiliu pen kilalang de ka kilalang de kinyut kinyar bat lada don manu ki bayat ki bayeng na kani ka khlaw na kani ka jaka ki laban ngat ha ka apot sepsi laban mansau lane laban ja kini kam kini ki jingja ko basusi pen ha kani ka thiliu ru ka don ka lenti ya yo lese don ki khna ki bawan songkai lane ki wan le ki kam auria ki kam sni chesh ka breu ki baklam jabing sya kini chesh bakla thara ya men re bakla thara oi bakla thara ya pun kulma jadi beri na tidak lah